Lynnong 256. Ai Jisu Khrist ba jingisynei, ai ki khmat jong me sha nga, sha ko ba ïa me ngan khot ba nga u khun jot ba sakhmat. Te mynta sha me nga wan phai, map Jisu, wat kyntai. Ha sngi u diengphna ai ngan rieh pop jong nga, A Trai to sai. Da ki pop nga, nga dawa rem jingjynjar bad ka jingïap. Jingdujok sngewthuh bad shyrkhei khlem la shu junom junom. Te mynta sha me nga wan phai, map Jisu, wat kyntai. Ha sngi u diengphna ai ngan rieh pop jong nga, A Trai to sai. Ko i mano bara ba ka next. Ngi ïalum lang hangne ha phyllaw jong ka imane ban duwai, ban kyrpad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai halor jong ngi. Ba ngin dup dap da ka jingaiei, ba ngin dup dap da ka jingkyrkhu, kaba ngi dang rung ha kane ka taïew bakhuid. Ngi nang duwai ba U Jisu un shim die pura ïa ka jingim jong ngi. Lyngba kane ka jingpuson jylliew ïa ka jingshah shitom jong U Jisu Khrist. Bad lyngba ka jingpuson ïa ka jingshah shitom jong U Jisu, ngi dang ïoh pdiang ka jingkhuid. Bad ha ka jingsdang jong kane ka jingleh niam, ngi dang kynmaw ïa ka jingrung burom ïa U Jisu ha Jerusalem, ha kaba ki briew ki la ïarisa, ha kaba ki briew ki la siang ïa ka jaiñ jong ki ha ki surok, bad ki la ot ïa ki tnat jong ki oliv ban pyndon burom ïa U Syiem jong ki. Ha ka ban pynkynmaw ïa kata ka jingjia, ngi ruh ngi dang duwai, ngi dang rwai, ngi dang kyrkhu ïa kine ki sla tlai kum ka dak ka shin jong kata ka jingpdiang burom ïa U Jisu ha Jerusalem. Bad ngi nang duwai ha kane ka por ba lyngba kane ka jingleh niam baroh ngi nang ïoh jingkyrkhu, ngi nang ïoh ïa ka jingaiei jong U Trai ha kane ka taïew bakhuid, ban long ki kyrteng kiba kham janai, kham khuid, ban kyntiew burom ïa U Jisu. Bad ha kane ka por, kane ka jingkyrkhu bad ka jingpdiang ïa ka sla tlai ha ka jingim jong ngi ha kane ka jingleh niam, ka long ruh ka dak ka shin jong ka jingpynkhuid bad ka jingpynkyntang ïa ngi na ki pop ki saiñ jong ngi, katba ngi pdiang ïa U Jisu U Syiem jong ngi ha ka jingim jong ngi. Bad dei namar kata ka daw, ha kane ka Ïukharist bakhuid, ngim pat don ruh ïa ka jingduwai pan map. Bad ngim don ruh ïa ka jingrwai isynei, namar kane ka jingpdiang sla tlai ka long thik kum ka jingpynkhuid ïa ka jingim jong ngi na ki pop jong ngi. Te ngin nang khuslai ruh ha la ka dohnud ka mynsiem ha ki por baroh, ngim shym la pdiang ïa U Jisu kum U Syiem. Lehse thung ïa kiwei ki kiei kiei baroh kum U Syiem sha ka jingim jong ngi, ba ngi pynplat noh ïa ka jingim mynsiem katba ngi rung bad shim bynta ha kane ka jingleh niam, ha kane ka khyllipmat. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko hynmen ko para, ban sangeh shipor ban kyrpad ïa U Jisu ban nang ai bor ïa ngi iwei pa iwei, ban nang pynshlei ïa ngi iwei pa iwei, ban nang pynkyntang ïa ngi iwei pa iwei, katba ngi pdiang ïa ki tnat jong ka sla tlai ha ka kti jong ngi. Ba ngin nang duwai ba U Jisu un pynhap ïa ka umjer ka jingkyrkhu halor kane ka sla tlai, bad ngin nang roi ha ka jingngeit katba ngi rah sla tlai ha ka kti jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi, ba ka bor Jisu kan nang synshar ïa ngi, ïa ka ïing ka sem jong ngi, katba ngi pdiang ïa U Jisu kum U Syiem ha ka jingim. Ngin nang khuslai ha la ka dohnud jong ngi ruh Halor baroh ki jingsniew kaba ngi la leh, ki pop kiba ngi la leh, kaba ngi pan ïa ka jingkyrkhu halor kane ka sla tnat. To ngin ïa duwai. Ko Blei ba don bor baroh ba im junom, to kyrkhu ïa kine ki tnat da ka jingkyrkhu jong me. Ngi ba bud da lyngba jong ma u ba im ba synshar junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Haba ki la poi hajan Jerusalem, bad ki la rung ha Bethphage, ha u lum Olib, U Jisu u la phah arngut ki synran, u da ong ïa ki, phi leit sha katai ka shnong hamar pyrshah jong phi, bad phin lap shisyndon kawei ka kada ba la teh, ryngkat bad u khun jong ka. Lloyd ïa ki bad ïalam ïa ki sha nga. Lada don ba ong ei ei ïa phi, phin ong, U Trai u donkam ïa ki, bad un phah ïa ki shisyndon. Kane ka la jia ban pynurlong ïa kaba u nongïathuhlypa u la ong, to ïathuh ha ka khun jong ka Sion, ha kmie, u Syiem jong pha u wan sha pha, uba jemnud bad u shong halor ka kada, bad halor u kada lyngraw, u khun jong ka kada. Kumta ki synran ki la leit bad ki la leh kumba U Jisu u la bthah ïa ki. Ki la wanlam ïa ka kada bad ïa u khun kada, ki la tap ïa ki da la ki jaiñkup, bad u la shong halor. U paidbah babun u la ïasiang ïa la ki jaiñ ha lynti. Bad kiwei pat ki la khlad ïa ki tnat na ki dieng, bad ki la siang ïa ki ha lynti. Bad ki paidbah kiba ïaid ha khmat jong u, bad kiba bud nadien jong u, ki la pyrta, Hosana ïa u Khun Dabid, long ba la kyrkhu uta uba wan ha ka kyrteng jong U Trai, Hosana ha jrong tam. Haba U Jisu u la rung ha Jerusalem, ka nongbah baroh kawei ka la kynwin bad ki la kylli, uei sha une? Bad ki paidbah ki la jubab, u dei U Jisu, u nongïathuhlypa na Nasareth ha Galilee. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para, phi lah ban pdiang ïa ka tnat. Rwai artat nambar 70. Dang rung U Jisu ha nongbah Jerusalem, ki dur ki paidbah ki ïamih na lum na them, sla tnat ki khlad, ki ïatan ïa U Jisu. Jaiñkup ki ïasiang ha lynti ban ïaid ma u. Jaiñkup ki ïasiang ha lynti ban ïaid ma u. Hosana, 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 u Khun David. Hosana, Hosana, u To ngin ïa duwai. Ko Blei ba don bor baroh ba im junom, me uba la pynlong ïa u nongpynim jong ngi ba un shim ïa ka jinglong doh bad ba un bah ïa ka diengphna kum ka nuksa jong ka jingsngewrit ba ka jaitbynriew kan bud. To sngewsynei ban pynlong ïa ngi kiba bit dor ban ïoh ïa ka jinghikai na ka jingïaishah jong u bad ban ïoh bynta ruh ha ka jingmihpat jong u, uba im bad uba synshar bad me ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Isaïah. U Trai U Blei u la ai ha nga ïa u thylliej jong kito kiba shah hikai, khnang ba ngan dup nang ban shan da ka ktien ïa u bathait. Man la ka step u kyrsiew u pynkyndit ïa ka shkor jong nga ban sngap kum kito kiba shah hikai. U Trai U Blei u la plie ïa ka shkor jong nga bad ngam shym pyneh, ngam shym phai dien. Nga la pynshah ïa ka ingdong ha kito kiba shoh ïa nga, bad ïa la ki ngap ha kito kiba phut ïa u ñiuh tmoh jong nga. Ngam shym tap ïa la ka khmat na ka jinglehrain bad ka jingbynthiew, naba U Trai U Blei u ïarap ïa nga. Ngam shym la shah pynshaiïong, kumta nga la pyneh ïa la ka khmat kum u mawshamok, bad nga tip ba ngan ym shah pynlehraiñ. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngew ïa U Blei. Ka Salm 22, nambar 695. 695. Ngin rwai naduh ka dkhot 6, 7 ter ter. Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Philippi. U Khrist Jisu, la u la don bad ka jinglong Blei, um shym la ñiew ïa ka jingïaryngkat bad U Blei ka la long kaei kaei kaba enkob sarong. Pynban u la pynsuda ïa lade da kaba shim ïa ka dur jong u mraw, ba la kha ha ka dur ki briew, bad ba u la don ha ka jinglong briew, u la pynrit ïa lade da kaba kohnguh haduh ka jingïap, ka jingïap halor ka diengphna keiñ. Na kane ka daw U Blei u la kyntiew ïa u bad u la ai ha u ka kyrteng kaba halor kyrteng baroh, ba ha kaba kyrteng U Jisu ka khohsiew baroh kan dem khrup, ka jong kiba ha bneng, ka jong kiba ha ka khyndew, bad ka jong kiba hapoh ka khyndew, bad man u thylliej un phla ba U Jisu Khrist u long U Trai, ha ka burom U Blei U Kpa. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng joit ban siat ka gospel jong u. U Khrist u la kohnguh haduh ka jingïap, ka jingïap keiñ halor ka diengphna. Na kane ka daw U Blei u la kyntiew ïa u, bad u la ai ha u ka kyrteng kaba halor ka kyrteng baroh. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng joit ban siat ka gospel jong u. Ka jingshah shitom jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, U Jisu u la ïeng ha khmat jong u Lat, u Pontius Pilatus, bad u Lat u la kylli ïa u, Me dei u syiem jong ki Jiw? U Jisu u la jubab ïa u, Hooid, nga dei, kumba me la ong. Hynrei haba la mudui ïa u da ki lyngdoh rembah bad ki tymmen ki san, um shym la jubab ei ei. Kumta u Pilatus u la ong ha u, Mem ïohsngew ïa kine kiei kiei baroh ba ki mudui pyrshah ïa me? Hynrei um shym la jubab ïa u, wat tang ïa kawei ka jingkynnoh, haduh ba u Lat u la lyngngoh ngaiñ. Te ha ka sngi ka wai Paska, u Lat u ju pyllait na ka bynta ki paidbah ïa uno uno u koidi uba ki kwah, bad ki la don ha kata ka por ïa uwei u koidi uba bud nam, uba kyrteng Barabbas. Kumta haba ki la ïalum lang, u Pilatus u la ong ha ki, Ïano phi kwah ba ngan pyllait na ka bynta jong phi? Ïa u Barabbas ne ïa u Jisu, ïa uba la khot u Khrist? Namar u la tip ba ka dei na ka jingbishni ba ki la aiti noh ïa u. Nalor kata, katba u dang shong ha ka khet bishar, ka tnga jong u ka la phah ktien sha u, Wat ïa mushlia bad uto u briew uba hok, naba mynta ka sngi nga la shitom jingmut shibun ha ka jingphohsniew na ka daw jong u. Te ki lyngdoh rembah bad ki tymmen ki san ki la kynshoit ïa u paidbah ban pan ïa u Barabbas bad ïa u Jisu pat ban pynïap. U Lat u la kylli biang ïa ki, Ïano na kine ki arngut phi kwah ba ngan pyllait na ka bynta jong phi? Bad ki la jubab, Ïa u Barabbas. U Pilatus u la ong ha ki, Te ngan leh aïu ïa u Jisu, ïa uba la khot u Khrist? Baroh ki la ïa ong, Sahnarphna ïa u. Te u la kylli, Balei, u leh kam sniew aïu? Hangta ki la kyrkhat kham jam, Sahnarphna ïa u. Haba u Pilatus u la ïohi ba um lah leh ei ei, pynban kumba kan mih ka jingkiwin, U la shim ïa ka um bad u la tet ïa la ki kti ha khmat u paidbah. Bad u la ong, nga khuid na ka snam jong une u briew bahok, to ïa peit hi ma phi. Te baroh uta u paidbah u la jubab shar, ka snam jong u kan long halor jong ngi bad halor ki khun jong ngi. Kumta u la pyllait ha ki ïa u Barabbas. Bad ynda la lah symbat ïa u Jisu, u la aiti noh ïa u ba yn sahnarphna. Nangta ki shipai jong u Lat ki la ïalam ïa u Jisu shapoh ka kharot, bad baroh shi kynhun ki la lum sawdong ïa u, te ki la loit lyngkhuid ïa u, bad ki la pynkup ïa u da ka jaiñkup saw. Bad ynda ki la thaiñ ka pansngiat da ki shia, ki la pynbong ïa ka ha ka khlieh jong u, bad ki la pynbat ïa u kha ha ka kti kamon jong u. Nangta da kaba dem khohsiew ha khmat jong u, ki la rkih beiñ ïa u, ki la ïa ong, khublei ko Syiem jong ki Jiw. Ki la kyntiew ïa u, bad da uta u kha ki la shoh ïa u na ka khlieh. Ynda ki la dep rkih beiñ, ki la weng noh ïa u ïa ka jaiñkup, bad ki la pynbong ïa u da ki jaiñ jong u hi. Nangta ki la ïalam noh ïa u ba yn sahnarphna. Katba ki dang ïaleit, ki la ïakynduh ïa u briew na Kirini, uba kyrteng u Simon. Ïa une ki la pynbor ban bah ïa ka diengphna jong u Jisu. Haba ki la poi sha ka jaka ba la khot Golgotha, kaba mut ka jaka maloi khlieh, ki la ai ha u ban dih ïa ka waiñ ba la khleh da ka umksang. Ynda u la mad, um shym treh dih ïa ka. Bad ynda ki la sahnarphna ïa u, ki la ïasam ïa ki jaiñ jong u hapdeng jong ki, da kaba shu ïa kyllai nusip. Bad ki la ïashong bad ïa ap ïa u hangta. Haneng ka khlieh jong u, ki la buh ka jingthohmudui pyrshah ïa u, kaba ong kumne, une u long u Jisu, u Syiem ki Jiw. Bad la sahnarphna lang bad u ïa arngut ki nongtuh, uwei sha kamon bad uwei sha kadiang. Bad kito kiba ïaid lynti nangta ki la kren beiñ ïa u. Ki da kyrngah la ki khlieh bad ki ïa ong, me u ban pyntwa ïa ka temple bad ban teh biang ïa ka hapoh lai sngi, pynim ïa lade. Lada me dei u Khun U Blei, hiar noh na ka diengphna. Ha kajuh ka rukom ki lyngdoh rymbha bad ki stad aiñ bad ki tymmen ki san ki la kynniew ïa u, ki ong, u la pynim ïa kiwei, ïa lade pat um lah pynim. U dei u Syiem ka Israel, ai un hiar mynta na ka diengphna, bad ngin ïa ngeit ïa ha u. U la shaniah ha u. To U Blei un pyllait ïa u mynta, lada u sngewbha ïa u. Namar u la ong, nga long u Khun U Blei. Bad kita ki nongtuh, ïa kiba la sahnarphna lang bad u, ki la kheiñ beiñ ïa u ha kajuh ka rukom. Te naduh ka kynta kaba hynriew ka la don ka jingdum ha ka ri baroh kawei haduh ka kynta kaba khyndai. Bad namar ka kynta kaba khyndai u Jisu u la pyrta da ka sur kaba jam, Eli, Eli, lama sabachthani? Kaba mut, Ko Blei jong nga, Ko Blei jong nga, balei me la ïehnoh lyndet ïa nga? Bad don na kiba ïaïeng hangta kiba la ïohsngew ïa kata, ki ong, une u briew u khot ïa u Elijah. Uwei na ki u la mareh bak bak, u la shim ïa u sponge, u la wih ïa u ha ka syrkha, bad u la sih ïa u ha tduh u diengkha, bad u la ai ha u ban dih. Hynrei kiwei pat ki la ïa ong, ap, to ngin ïa peit lada u Elijah un wan ban pyllait ïa u. U Jisu u la pyrta biang da ka sur kaba jam bad u la dkhot mynsiem. Ngi baroh ngin dem khohsiew, duwai shipang. Bad ha khmih, ka pyrda jong ka temple ka la kat arliang naduh khlieh haduh trai. Te ka khyndew ka la khynñiuh bad ki mawsiang ki la pdang, ïa ki jingtep ruh la pynang. Bad ïa bun ki met jong ki riewhok kiba la ïohthiah la pynmihpat. Bad ynda ki la mih na ki jingtep hadien ka jingmihpat jong u, ki la leit sha ka nongbah bakhuid bad ki la paw ha bun ki briew. Haba u rangbah shispah bad kito kiba don bad u, kiba dang ïa ap ïa u Jisu, ki la ïohi ïa u jumai bad ïa kiei kiba la jia. Ki la dap da ka jingsheptieng bad ki la ong da shisha, une u la long u Khun jong U Blei. Sngewbha ban shong. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Naduh mynta ka sngi ngi sdang ïa ka taïew bakhuid, sngi U Trai sla tlai, ka long ka jingsdang jong kane ka taïew bakhuid. Ka taïew ka pynkhuid ïa ngi. Ka taïew ka pynïajan ïa ngi bad ka jingshah shitom jong U Jisu. Bad ka jingshah shitom jong U Jisu ka nang pynkhuid ïa ngi, ka nang pynkyntang ïa ngi, ka nang pynlong ïa ngi sa shisien ki khun jong U Blei ha kaba jop halor ka pop. Mynta ka sngi katba ngi ong kane ka long ka sngi U Trai sla tlai, ngi don bun kiei kiei baroh ban puson. Bad ha kaba sdang jong ka jingleh niam mynta ka sngi, ngi la kynmaw ïa kiei kiei baroh kaba U Jisu u la leh katba u la rung burom ha Jerusalem. U la pynithuh ïalade sha ki paidbah Jerusalem ba u long u Syiem uba wan ban synshar ïa ka jingim jong ngi. Lada ngi puson khyndiat ïa kata ka jingleh niam, ngi lah ban ïohi lai tylli ki dak ha kane ka jingleh niam jong ka jingleit rung burom ïa U Jisu ha Jerusalem. Bad nga kwah ban puson khyndiat bad phi halor kane ka bynta. Namar kane ka long ruh kaba kongsan jong kane ka jingleh niam ryngkat bad ka jingshah shitom jong U Khrist. Bad haba ngi peit bad ngi puson ïa kata ka gospel kaba kdew ha ngi, kumno U Jisu u la pynkhreh ïalade ban rung burom ha Jerusalem. Na ka bynta kane ngi hap ban peit ïa u kada, u khun kada. Ngi hap ban peit ïa ka jingleh jong ki briew kiba siang ïa ka jaiñ ha madan, ha khyndew, ha surok. Ngi hap ban peit ïa ki briew kiba rah ïa ki tnat jong dieng olib. Kine lai tylli kiba ki briew ki leh ki long kiba kongsan. Kaba nyngkong ka long, U Jisu hi u la phah ïa ki synran jong u ban leit rah ïa u khun kada. Ha ka jingbatai ngi lah ban ïohsngew kumno U Jisu u kren halor kane ka pang. Jisu u ong, phin leit hamar kata ka jaka bad hajan Bethphage, bad phin sa ïohi ïa kawei ka kada bad u khun kada ba la theh. Halor uta ym don mano mano ba la shong. U Jisu u hikai ïa ngi lyngba kane ka jingbatai halor ka rukom ban wanrah ïa kata ka kada. Kada ha kaba ym don mano mano ba shong. Kada sotti, ngi lah ban ong. Kada sotti. U khun kada ba sotti namar ym don mano mano ba la shong halor kata ka kada. Hangne u Jisu u pynkynmaw ïa ngi halor ka jinglong khuid kaba ngi dei ban im. Halor ka jinglong sotti kaba ngi dei ban kyntiew ha ka jingim jong ngi. U Jisu u kheiñ kordor ïa ka jinglong khuid, jinglong sotti. U Jisu u peit ïa ngi baroh, hato ngi long kiba im sotti ha ka jingim jong ngi? Haduh katno ngi trei shitom, haduh katno ngi shah shitom ban im khuid ha ka jingim jong ngi, ban im sotti ha ka jingim jong ngi? Ka jingkhot ban im sotti kam dei tang na ka bynta ki khynnah khyllung, ym dei tang na ka bynta ki samla samhoi, hynrei na ka bynta ïa baroh, na ka bynta ki rangbah, na ka bynta ki longkmie, na ka bynta ki tymmen, ïa baroh ki briew ki dei ban sngewthuh kane ka jingkhot jong U Blei. U Jisu u khot ïa ngi baroh, pynkhreh ïa lade ban long ki sotti. Pynkhreh ïa lade ban long kum une u khun kada, u bym halor uta ym don mano mano ba shong. Ngi im ha kane ka juk kaba mynta, ki briew kim ju kheiñ kordor shuh ïa ka jinglong sotti. Khamtam lei lei ïa ki khynnah kynthei bad khynnah shynrang. Kim ju kyntiew ïa ka jinglong khuid jong ki. Kim ju kyntiew ïa ka jinglong sotti jong ki. Kim ju siew kano kano ka dor ban ïaineh ha ka jinglong sotti jong ki. Ha khmat kane ka jinglong jong kane ka pyrthei kaba mynta, u Jisu u kdew ïa nga bad ïa phi bad u ong, wad ïa uta u khun kada, halor uta ym don mano mano ba shong. Haduh katno u Jisu u peit ïa nga bad ïa phi ban ong, ïaineh ha ka jinglong khuid, ïaineh ha ka jinglong sotti, namar nga mut ban shong halor jong phi, namar nga mut ban wan ha ka jingim jong phi, ha ka dohnud jong phi. Nga mut ban ïaid ryngkat bad phi. Nga mut ban don lang ryngkat bad phi. Kane ka long ka jingkhot kaba u Jisu u buh ha khmat jong ngi, haba ngi ïohsngew ïa ka jingbatai halor shaphang ka kada, ba khun kada, halor uta ym don mano mano ba shong. Ym don mano mano ba pyndonkam. Ngi dei ban buh ïa lade na ka bynta u Jisu. Ngi dei ban pynkyrpang ïa ka jingim jong ngi na ka bynta u Jisu. U Jisu u thrang ïa ka jingim jong ngi. U Jisu u thrang ïa ka mynsiem jong ngi. U Jisu u thrang ïa ka jingim kaba khuid jong ngi. Haduh katno ngi lah ban pynkhreh ïa lade? Katba ngi rung ha kane ka taïew bakhuid, ngi dei ban puson ïa lade haduh katno ngi kloi ban pynkhreh ïa lade, ban buh ïa kane ka kyndon kaba u Jisu u buh na ka bynta jong ngi. Kane ka long ka jingkhot ïa ki khun kynthei khun shynrang ban trei shitom, ban im barabor ha ka jinglong khuid, jinglong sotti. Wat nym pynbyrngia ïa lade na ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei, ka suk ïa ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Ka khring ïa ngi sha ka pop, ka khring ïa ngi ban leh sngewbha. U Jisu u ong, to long kum kita ki khun kada, halor uta ym don mano mano ba shong. Bad ngi dei ban sngewthuh, katkum kane ka por kaba mynta, don bun ki khun samla jong ngi ki jied ban shong khlem sakrament. Ki jied ban shong loh khlem da pyrkhat sani ïa ka jingim jong ngi. Ha khmat kum kine ki briew, u Jisu u buh ha ngi ïa une u khun kada, ba ngi dei ban puson. U Jisu u thrang ïa ka dohnud jong ngi. U Jisu u thrang ïa ka jingim jong ngi. Nangta u Jisu u la batai ruh ban law ïa ka, Law ïa ka. Phin sa ïohi ïa u khun kada ba la teh hangto, law ïa ka bad wan ïalam sha nga. Ko hynmen ko para, kane ka jinglaw ka long kaba kongsan. Don bun ki briew ki im ha ka jingteh jingkum ha kane ka juk. Don bun jait ki jingteh jingkum. Don ki briew kiba mlien ba sniew. Don ki briew kiba kyrni bun jait ki kam sniew. Don ki briew ba kyrni kiad. Don kiba kyrni drug. Don kiba kyrni jingbrai. Don kiba kyrni ïa ka jingdom ka jingbita. Don kiba im ha bun jait ki jingsniew. Bad u Jisu u ong, nga lah ban ïarap ïa phi ban law na kita ki bor u ksuid. Nga don ka bor ban law ïa phi na ka bor bymman. Lada phi ïatreilang bad nga, ngan sa law ïa phi na kane ka jingteh jingkum. Bad haba law ïa phi na kata ka jingteh jingkum, phi suk ban wan sha u Jisu. Phi suk ban ïakynduh Jisu. Phi suk ha ka mynsiem jong phi. Bad haba law na kita ki jingteh jingkum, haba ngi trei shitom bad u Jisu ban laitluid na kane ka jingsniew, u Jisu u ong, ale wan sha nga. Ale wan sha nga. Ale wan sha nga. Ngan shong ryngkat bad phi. Kane ka long ka jingmut jong ka jingwan jong u Nongpynim. U Blei u don bad ngi, Emmanuel. Emmanuel u thrang ban shong ryngkat bad ngi. Bad ngi dei ban wan sha u. Ngi dei ban wan sha u. Ngi dei ban shah ïa u Jisu ban law ïa ngi. Ngi dei ban shah ïa u Jisu ban law na baroh ki jingsniew jong kane ka pyrthei. Ngi dei ban aiti ïalade ha u Jisu. Bad nangta u Jisu un sdang ban pyndonkam ïa ngi katkum ki khun jong u. Ngi donkam ban pynkyrpang ïalade ha kane ka taïew bakhuid. Ngi dei ban pynkyrpang ïa ka jingim jong ngi na ka bynta u Jisu. Ngi dei ban pynkyrpang ïa ka por jong ngi na ka bynta u Jisu. Ngi dei ban pynkyrpang ïa ka jingim jong ngi na ka bynta u Jisu. Khnang ba un lap ïa ka jaka ban shong ha ka jingim jong ngi. Ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban buh ïa ka jaka kaba kyrpang na ka bynta u Jisu. Ngi dei ha ka mynsiem jong ngi, ha ka dohnud jong ngi, ngi dei ban don ka jaka kaba kyrpang na ka bynta u Jisu, ba un dup shong halor jong ngi. Ngan pyndonkam ïa phi, nga donkam ïa phi. Jisu u peit ïa nga bad ïa phi, u ong man ka khyllipmat, ko khun, nga donkam ïa phi. Hato phi lah ne em ban pynkyrpang ïa ka jingim jong phi na ka bynta jong nga? Kane ka lah ban long ka jingangnud jong u Jisu na ka bynta jong ngi. Pynkyrpang ïalade, pynkyrpang ïalade, nga donkam ïa phi, nga donkam ïa phi. Kane ka long ka jingpuson halor ka kada. Nangta ïa ka jingleh jong ki briew. Haba ki briew ki la ïohi ba u Jisu u shong halor ka kada bad u la rung burom sha Jerusalem na u lum Olivet, ki briew ki la ïarisa da ka jingkmen. Haba ki la ïohi ïa u Jisu u shong halor ka kada, ki la kynmaw ïa ka rukom ki paid Israel, ïa ki pa tymmen jong ki, ki pdiang burom ïa ki syiem. Shisien la pynshlei ïa u briew ban long u syiem. Ki la pdiang burom, ki la pynshong ïa ki syiem halor ka kada. Bad ki la pdiang burom ïa ki ha ka nongbah Jerusalem. Bad mynta shisyndon ka jingkynmaw ïeit jong ki ka la sdang ban khih hapoh jong ki, bad ki la ïarisa, Hosana, Hosana. Ki la ong, ko Syiem jong ngi, pyllait ïa ngi. Ko Blei jong ngi, pyllait ïa ngi. Pyllait ïa ngi na ka jingteh jingkum. Pyllait ïa ngi na ka jinglong mraw. Pyllait ïa ngi na ka jingsngewsih. Bad ki la kmen namar ka la poi ïa ka ïa jong ka jingpynim. Ka la poi ïa ka por jong ka jinglaitluid. Ka la poi ïa ka por jong ka jingjop. Bad ki la ïarisa, ki la ïakmen. Bad katba ki la dap da ka jingkmen, ki la law ïa ki jaiñ jong ki, ki la seh ïa ki jaiñ ba don ha ka kti jong ki, bad ki la sdang ban siang, siang ha ka madan, ki la siang ïa ki jaiñ ha ka madan, ha ka surok. Kumba leh ïa ki pa tymmen jong ki haba u syiem u la wan rung ha Jerusalem. Ki ki la pdiang burom ïa u Syiem. Kumba ki la pdiang burom ïa ki syiem ha hyndai, ki la pdiang burom ïa u Jisu mynta u nongpynim jong ki, u Khrist u Syiem jong ki, uba la pynshlei jong U Blei. Ki syiem ynda la jied ïa ki, ki nongïathuhlypa ki pynshlei ïa ki, pynkyntang ïa ki. Mynta u Jisu u Khrist Syiem u wan ha kaba shong halor ka kada, baroh ki briew ki la pdiang burom. Ïa ka dak ka shin jong kane ka jingsiang ïa ka jaiñ ha surok ka long ka dak ka shin jong ka jingaiti lut jong ki pura ha u Jisu. Ki mut ban ong, naduh mynta ka sngi ngim don syiem shuh, me long u syiem jong ngi, bad ngi aiti ïa ka jingim jong ngi sha me ko Syiem. Kane ka long ka jingmut jong ka jingaiti ïa ka jingim jong ki lyngba kine ki jaiñ, lyngba baroh ki jaiñ kaba ki la siang ha khyndew. Man ka iwei pa iwei ki la leh ïa kine ki kam kaba long ka dak ka shin jong ka jingpdiang burom ïa u Jisu ha ka dohnud. Ko hynmen ko para, mynta ka sngi ka jingleh niam kaba kyrpang ka khot ka wer ïa ngi baroh ban aiti lut pura ïa lade sa shisien Jisu. Kane ka long ka sngi ngi pynthymmai sa shisien ïa ka jingim jong ngi, ïa ka jingïadei jong ngi bad u Jisu, bad ngi pdiang ïa u Jisu ha ka dohnud, ha ka mynsiem jong ngi ban ong, Jisu, me long u Syiem jong ngi. Haduh mynta ha ka jingim jong ngi don ki por ngi la kyntait ïa me ban long u Syiem. Hynrei mynta ka sngi ngi wan sha me ban pynthymmai sa shisien ïa ka jingim jong ngi ba me long u Syiem jong ngi. Khlem ma me ngim don syiem shuh ha ka jingim jong ngi. Nangta ki briew ki la shim, ki la ot ïa ki tnat jong ki, jong ki dieng oliv. Ki la khlad ïa ki tnat jong ki dieng oliv. Dieng oliv ka don ha lum Oliv. Dieng oliv ka don ha ka Gethsemane. Bad baroh ka ri Israel ka la dap da ki dieng oliv. Ki pyndonkam bha ïa u soh jong ki dieng oliv. Namar ki tylliat bad ki pynmih umphniang. Haba ngi kren shaphang kane ka jingdonkam jong dieng oliv, ngi dei ban puson lai tylli ki bynta shaphang ki umphniang oliv. Kaba nyngkong, ki tylliat ïa umphniang oliv na u soh oliv, bad ïa ka umphniang ba nyngkong kaba mih, ki pyndonkam ban pynshlei bad pynkyntang ïa ki briew. Nangta don ka stage ba ar, haba ki tylliat biang, ka mih biang ki umphniang, kita ki umphniang kaba sien ba ar, ki lum bad ki pyndonkam kum ka medicine, kum ka dawai ban pynshlei ïa ki briew ba kin dup ïoh jingkoit jingkhiah. Kumjuh ruh ki pyndonkam ïa kane ka umphniang kaba mih ha ka sien ba ar ban shet dawai, ban ai dawai ïa ki briew ba kin dup ïoh jingkoit jingkhiah. Bad ïa ka umphniang kaba mih sien ba lai ki pyndonkam ruh na ka bynta ban tang sha rek. Kaba mut don lai jait ki umphniang ka mih haba tylliat ïa u soh oliv. Ba nyngkong, ïa ka umphniang kaba mih nyngkong, ka long na ka bynta ban pynshlei ki briew, ban pynkyntang ïa ki lyngdoh, pynkyntang ïa ki prophet, pynkyntang ïa ki syiem. Ba ar ka long ban shet dawai ba ki briew kin ïoh jingkoit jingkhiah. Ba lai ka long ban tang sha rek, ban pynmih ïa ka jingshai. Mynta haba ki briew ki la rah ïa u lum oliv, ki dang kdew ïa u Jisu bad ki dang pynbna ka pyrthei, ko Jisu, me long uba la pynkyntang, bad lyngba jong me ngi baroh ngin ïoh ïa ka jingkyntang ha ka jingim jong ngi. Ngin nang ïoh ka jingkhuid ha ka jingim jong ngi. Haba ki pdiang biang ïa u Jisu lyngba kine ki dieng oliv, ki dang pynbna ruh, lyngba jong me ko Jisu ngin nang ïoh jingkoit jingkhiah. Me long ka dawai ka shin na ka bynta jong ngi. Haba ngi pang, haba ngi shitom, ngin ïoh jingkoit jingkhiah lyngba jong me. Bad ka sien, ïa ka umphniang ba lai ka pynbna ha ngi ba u Jisu u long ka jingshai jong ka pyrthei. Ka jingdum jong ka pyrthei kan phet jingai haba U Jisu rung ha ka jingim jong ngi, haba U Jisu rung ha ka pyrthei, kumba U Jisu u ong, nga long ka jingshai jong ka pyrthei. Ko hynmen ko para, kane ka jingleh niam ka pynkynmaw ïa kane ka phang. Ka sngi U Trai sa la tlai, ka kot ka wer ïa ngi ban puson jylliew kane ka phang. Bad haba ngi sdang ban sngewthuh ka jingkordor jong kane ka jingleh niam bad kine ki jingmut jong kine ki dak ki shin, ngin sdang ban sngewthuh pleng ha ka jingim jong ngi, ngim pat lah ban im haduh mynta ïa ka jingim kaba khuid. Bad haba ngi puson jylliew ïa kane, ki khun samla shynrang bad kynthei kin sdang ban ong, haduh katno kaba kordor ïa ka jinglong sotti jong ngi. Ki longkmie longkpa kin sdang ban ong, haduh katno ngi dei ban im khuid ha ka jinglong sotti kum shi kurim. Ki khynnah khyllung kin sdang ban ong, hooid, ngi ïeit ïa U Jisu bad ngi dei ban long kiba khuid barabor. Kane ka jingkhot kan pynlong ïa nga bad ïa phi ban jan bad U Jisu, ban ïeit ïa U Jisu. Ai ba kane ka taïew bakhuid kan nang kyrkhu pynkyntang ïa ngi, kan nang pynkhuid ïa ngi, kan nang pynkhlaiñ ïa ngi ha ka jingngeit ban dup ïaid ryngkat bad U Jisu. Ngi duwai na ka bynta kane ka jingai. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Katba ngi puson halor ka jingshah shitom jong me, katba ngi rung ha kane ka taïew bakhuid, ai ba kine ki dak ki shin jong ka jingleh jong me, jingpdiang burom ïa me ha Jerusalem, kan nang pynkhuid ïa ngi ruh, kan nang ïalam ïa ngi sha ka jingsngewthuh kaba pura, ban im ki khun, ban long ki khun kiba khuid, kiba shaniah tylli tyllan ïa me. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi to ngin nang duwai ruh na ka bynta baroh ka jingdonkam jong ngi bad baroh ka jingthmu jong ngi, ba ngin nang duwai ruh ïa ka jingaiei baroh kaba ngi donkam ha ka jingim jong ngi, katba ngi phla ïa ka jingngeit ka jong ngi, katba ngi pynkyntang ïa ka jingim jong ngi da ka jingngeit baroh kaba ngi don ha U Jisu ha ka jingim jong ngi, ba ngin dup jan bad u, ba ngin dup ïoh ïa ka jingaiei na u, ba ngi long shisha ki khun kiba janai da kaba sngewthuh shai ïa ka jingkhot ka jong U Jisu. Nga ngeit U Blei Uba Donbor, Nongthoh ka bneng bad ka kyntiew. Nga ngeit U Khun marwei jong U, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Nga bun ïa u da u Mynsiem, la kyrpad ïa ki sotti, la shah leh Blei sha sanad bad la shah ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai u la mihpat, hadien kata u kiew sha bneng, u shong ha ka khapbor U Kpa. Un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha jingmap pop, ha jingmihpat, bad ha jingim kaba bymjukut. Amen. Ha kane ka sngi khuid, sngi kyntang, ngin nang wanrah ïa ka jingangnud jong ngi baroh. Ngi kyrpad ïa u Jisu ban kyrkhu bad pynkyntang ïa ngi iwei pa iwei, bad kumjuh ïa ka balang baroh kawei, ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab jong phi ka long: A Trai, to shahshkor ïa ka jingduwai jong ngi bad map ïa ki pop jong ngi. A Trai, to shahshkor ïa ka jingduwai jong ngi bad to map ïa ki pop jong ngi. Ngi duwai ïa me, A Trai, na ka bynta ki briew baroh kiba don ha ka jingpynshoi, ai ba kin kynmaw ïa ka syep jong me da ka snam ha kper Gethsemane. To ïarap ïa ngi baroh ban jop ïa ka jingpynshoi da ka jingduwai. A Trai, to shahshkor ïa ka jingduwai jong ngi bad map ïa ki pop jong ngi. A Trai, to shahshkor ïa ka jingduwai jong ngi bad to map ïa ki pop jong ngi. Ngi duwai na ka bynta kito baroh kiba la wad ynda ki la tip ïa me, kumba la leh u Petrus. To ïarap ïa ki bad ïa ngi ruh baroh ba ngin long ki sakhi ba ïaineh ïa ka jingïeit jong me ha ki briew baroh. A Trai, to ïarap ïa ki jingduwai jong ngi bad map ïa ki pop jong ngi. A Trai, to shahshkor ïa ka jingduwai jong ngi bad to map ïa ki pop jong ngi. Ngi kyrpad na ka bynta kito kiba la shah pynrem bymhok, ai ba kin kynmaw kumno ba ïa me ruh la pynrem bymhok da u Pilatus. To ïarap ïa ngi ban shah ïa ka jingmudui ba lamler. To ïarap ïa ngi ban ym bishar thumur ïa la ki para briew, ban long kiba isynei ha ka jingbishar jong ngi. A Trai, to shahshkor ïa ka jingduwai jong ngi bad map ïa ki pop jong ngi. A Trai, to shahshkor ïa ka jingduwai jong ngi bad to map ïa ki pop jong ngi. Me la map ïa ki jingsbun ïa ki pop jong ngi, ïa ki pop jong u dakaid babha, bad me la tyrwa ïa u ha bneng ban ïoh shisyndon. To ïarap ïa ki briew baroh kiba hap ha ka pop ban shaniah ha ka jingsbun bad ka jingmap jong me. A Trai, to shahshkor ïa ka jingduwai jong ngi bad map ïa ki pop jong ngi. A Trai, to shahshkor ïa ka jingduwai jong ngi bad to map ïa ki pop jong ngi. Ngi duwai na ka bynta kito baroh kiban ïarap mynta ka sngi, kiban ïap mynta ka sngi, ban ïarap ïa ki bad ïa ngi ruh, haba la poi ka ïa ba ngi dei ban ïap bad aiti ïa la ka mynsiem ha ki kti u Kpa jong me, bad ban shaniah ha ka jingisynei jong u kaba khlem kut. A Trai, to shahshkor ïa ka jingduwai jong ngi bad map ïa ki pop jong ngi. A Trai, to shahshkor ïa ka jingduwai jong ngi bad to map ïa ki pop jong ngi. A Blei ko Kpa ba sbun ba isynei, pdiang ïa ka jingkyrpad jong ngi ha kane ka taïew bakhuid, ba ngin dup lah ban jan bad me, ba ngin dup lah ban kyntiew ïa me ha man la ki kam kaba ngi leh. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. 366. 366. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh baroh ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Da ka jingshah shitom jong U Khun ba la kha marwei jong me, ko Trai, to ai ba ka jingpynïasuk jong me kan don hajan jong ngi, khnang ba wat la ngim lah ban dawa ïa ka da ki kam jong ngi, hynrei da ka jingisynei jong me kaba ïaid ha khmat jong ngi, ngin lah ban ïoh pdiang ïa ka lyngba ka jingkñia kaba la tyrwa shisien bad shi junom. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Kyntiew ïa ki sha U. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Trai, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba wat la u long uba lui lui, u la shah shitom sngewbha na ka bynta ki nongpop, bad u la pdiang ïa ka jingpynrem bymhok ban pyllait im ïa kiba pop. Ka jingïap jong u ka la sait par ïa ki pop jong ngi, bad ka jingmihpat jong u ka la siew dor ïa ka jingpynman hok jong ngi. Bad kumta ngi pyrta jam ha ka jingkhawai bakmen, kumba ryngkat bad ki angel baroh ngi pynbna ïa ka jingïaroh ïa me. Ko hynmen ko para, to ngin aiti ïa lade sha U Jisu mynta. To ngin aiti lut pura ïa lade. To ngin aiti ïa lade kum u khun khada ba sotti, bakhuid, halor uta ym pat don mano mano ba shong. To ngin wanrah ka jingbakla ka jingduna jong ngi. To ngin nang kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid ban pynkhuid pynkyntang ïa ngi, ba ngin dup ïoh pdiang biang kata ka jinglong sotti, jinglong khuid, ba ngin pdiang burom ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, Pynkhuid ïa ka mynsiem ha dim pynkhuid. Pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Nga thasin ba ngi bam dune u kut, bad ngi dih na kane ka kurim. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, lada to men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Assisi bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalang kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi, na ka bynta baroh ki jingdonkam jong ngi. Khamtam eh katba ngi rung ha kane ka taïew bakhuid, shim ïa ka jingrhai kaba skhem ban kylla kaba mut ban pynthymmai ka jingim. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Passion Retreat kaba ngi sdang naduh 1 tarik haduh 4 tarik mynstep, bad ki briew kiba wan shim bynta kin nang ïohmad ïa U Jisu. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki program jong ngi. Khamtam eh ngi duwai ruh na ka bynta ka jingteh ïa kane ka ïingmane jingisynei jingblei kaba ngi pynlong ka retreat. Ai ba U Jisu un nang kyrkhu kyrdoh. Ngi duwai na bynta baroh kiba dang ïarap ïa ngi, kiba ïarap sbun mynsiem ïa ngi, na ka bynta ki jingthmu jong ki baroh. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist to ngin ïainguh markylliang. kmie u khun langbrot jong U Blei. Ha kmie uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shym hok ban rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu kren ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ko Trai Jisu, ngi ïeit ïa me, ngi mane ïa me, ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la kloi ban wan hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi lyngba kane ka communion bakhuid, communion mynsiem. Wat lada ngim lah ban pdiang ïa me ha kane ka khyllipmat, ngi thrang ïa me Jisu, ngi ïeit ïa me Jisu. Ngi kwah ba men don bad ngi ko Jisu, ba men pynkyntang ïa ngi, pynkhuid ïa ngi, pynkoit pynkhia ïa ngi na ki jingpang, na ki jingshitom jong ngi. Pyllait lut ïa ngi na ki pop jong ngi, katba ngi pdiang burom ïa me. Kumba ki paid Israel ki la pdiang burom ïa me ha Jerusalem, ki shu ai bor ïa ngi. Ha kaba ngi puson ïa ka jingshah shitom jong me, pynkyntang shuh shuh ïa ngi, pynkyntang ïa ki ïing ka sem jong ngi. Katba sawa ïa ka jingduwai ha ki ïing ka sem jong ngi, katba sawa ïa ka bor jong ka ktien jong me ha ki ïing ka sem jong ngi, shimti pura ïa ngi ko Jisu. Don kiba tlot dor bor hapdeng jong ngi, ai bor ïa ngi Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, Jisu, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ynda la bsa ïa ngi da kane ka jingai ba kyntang, ngi kyrpad rit ïa me ko Trai, ba ma me uba da ka jingïap jong u Khun jong me, me la pynlong ïa ngi ban kyrmen ïa kata kaba ngi ngeit. Men pynpoi ïa ngi da ka jingmihpat jong u, shata shabar ngi leh shitom ban poi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Nguh ïa ka khlieh jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Jisu. To khmih, ngi kyrpad ko Trai, ïa kane ka ïing ka sem jong me, ïa kaba U Trai jong ngi U Jisu Khrist um shym la artatien ban aiti ïa lade ha ki kti jong ki bymman, ban ïaid lyngba ka jingshah lehbeiñ jong ka diengphna, uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nombar 60. 60. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid, burom haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom.